Kublai pi baro ngakwa wapres kau bhai pi haga keteng jong Jesus Christ nong penyong bathiang tam jongi. Matang la poi syakal nong ga bakhadu jong kana ka kot ya ka bangi le pule ki mau jam syau Jesus Christ ki mau jam syau Christ. Dengan ngai skam ba da ka bangi ya isngap biang ya gijing jubab na gisyakri ba per gi jong ublai ngiyo gijing ker kushibon. Kamtam ya kana ka topik ka bala ai kerteng ban syat kemen ha utrai. Kenang mengilak bantip kumno manshat kemen ha nong penem ujongi te kumta haswa bengin sedang tengnya duai ablai ku pa jingi bah beneng kablai shibon sesin ha kana kapor ya kamal ai kana kalat ngi kerpat ya men simakhoi kon ya dor kalamat ngi o ya dor kalamat kinong isimenta kenang bai ke ka ba kin kren ke ka bangin sngo makin don hapo kejing im gejongi makin don hapo kejing mu cup khat gejongi khana mengila ban le khana mengila ban chat kemen hame au ble oi try kan ran ya dor kolom ru bat kinong pej ai kerku me iki to yarap iki bagila ban skau tu ya kane ka topik but ru ya kit khot bible ikba ki shakri chome kin sapin chai kumta ya dor kolom bat ni han nga por na bangi pan ha keteng jong Jesus Christ amen. Kerpat EP kinong pej ya kene ka program kejongi ba pen kre ya ki kulom ya ki isla ya ki kot sadai kejong pi kana ma phila ban tho ya ki mat ki badon kam ya ki dekhot bible ki badon kam ha ki jing im kejong pi bat kumta kumangi chule ngi sngo menta ya ki jing kali ka banang kong ka ba ong kumne ka e ka ba ki khon ublei ki de ban pen pau syak ka perthai ka e ka ba ngi de ban phalang Kajingkelin kai kabaki khon ublai ki pen pau sha kaperthai kajingkeli ka basngau tenat kajubab ka halor ka kajingkeli ka long hakane ko komba yaki bru jong ublai lakhot yaki ban pen pau ya kajing e bar kajing sin e jong utrai kumba ujisu haba wan sha ka kaperthai upen pau ya kajing long jong ukpa ba upen pau ya kajing e jong ukpa ngi kum ki khon jong ublai bat kinong bu jong jisu ka kamram banang kong jongi kadai ban phla ya ka khubor om tang da ka tin handrei da ka jinglong jongi ban pen i ya ki jinglong jong jisu lengba ka jing em jongi ban pen i ya ki jing bha jong ublai lengba ki jinglong bat ki ka jing em jongi man la kasngi kanai kadai ka khubor ka bakrau ngila ban yalap da ka tin ngila ban yalap ki tin ki bajanai ngila ban yalap daki jing pensawa ke bahe handrei ka jing yalap ke badan bortam ka dai ka jing em ka bapen i ya ka jing em jong jisu kane ka dai ka kamram jong ki khon jong blai ya ka baki ki dai ban pen pau sha ka perthai Blai shibon yak to kijing jubam lada don na pedeng jong pi ki bakwa manyalam ya Jesus Christ henry phem nang kane kadai ka khubor ka bha ya pi ba pen im da ka ta kijing im ka bha ka ba habaki bru ki i pi kini i ya Jesus Christ ba pi kup ya u Jesus Christ kijing kren ki jong pi kijing long ki jong pi but pi phalang ya kita kijing long ki jong Jesus Christ ya ki ba u jisuru la phalang kat bau udang don ha kena ke perthai mentang ya sngew sakawai ke jingkeli bat kata kalong ke ke bang usoitan usngew bha banle Kublai shibon na ke bentang na jingkeli ke basngo tenat ke ba usoitan usngo bha banle larangi ngi jingai no blai kata ke ba pensngo bha usoitan larangi ngi artatien ya ke mon ke jong blai ban penem ngi larangi artatien ya ke bor ke jong blai kata ke ba pensung bhai usaitan ukwa ban penpau ya kadur ka jong blai ki briu baro ba ublai ulong ublai jong ka jing bitar ublai ubom don ka jing isnai badah bangi ki briu ngidan ya kum kane ka jing sungtu badah bangi syakri blai hakum kane ka rukom nginam syakri blai ka jing kemen bat ngi perkhat bangi hak ban mane yu blai ngi perkhat bangi hak ban sumar ki hukum ngi hak ban pulai ka bible namara langim le kumta ublai unsa penjat unsa penstom yangi tiha bangi syap ngi syakri blai hukum kata karukom ngin penjubor de bat ngim don ka jing kemen ngin penjubor de bat habangi le kumta usetan usngobha sisa blai shibon ya kijing chai kijong pi halor to kamat kalai shai
Bat hoi ngakwa panwan ra sakawai kamat ngi don yak jing ai jong Jesus Christ. Bat habang ngila don yak jing ai jong Jesus Christ ngi sumaru yaki hukum ki jong om ngi syapting yung om namar bang ngi hapan sumar henry namar bangi i den namang tagadao ngi sumari ki hukum ki jong ublay kumbala ong ha yones kal nong bakhasau ga dekat ga bakhasan lada pi yanga sumari kum jonga den namang tagadao kublay hibon sa hisin yak to jing jubab ga jong pi ban mentangi sngeu sakawe pat ki jing kli ka ba ong kum ne ka e ka ba ngi yo jing hikai na ka khana jong to ubreu bas ngeu si ha ka basdang jong kalanang hoi kadon gajing itu khana gabe itu khana yingi balai lam ka yo we ubriu ha ka we ka kper ka itnat long bau ni ubriu sosi hadu kata kata namar ha ni ka kper la pandap de kiding sya ki babon uni unong yalam ulakran ya uni ubriu basosi baru ong kumni to i ya gini ding sya baro ki badan ha kalenti jong ni ka kper henry to kait tang ki sentiu ki itnat ki sentiu kiba don chik ubi ngai khuplei nam ta tu jikli ya kaba lala kli ya nga kaba ong ni pat ke kaba ngiyo jingkai naka khana jong utu ubriu basosi ha kaba sedang jong ni kalonong ka jingkai kaba ngiyo kolong ba ha kane perthai kaba ngiem ngimla ban lai na shibon ki jing thla na shibon ki jing snio handai ngi de ban nang pat de ban priang tang ya ke kaba baha kaba ubleu labu kaba ubleu la ai hangi ubepue uble shibon Shibon yak jing jubab ke jong pi hoi ha kana ka prathai ka bangi em ngimla ban don tang ke jing suk ngimla ban don tang de ke jing kemen himring ngi ha banyai leng ba ke jing jinja himring ngi don ke jing kular pat ya ka ba jisu la kular ha mathias kan nang ba arpa phra ka khat ka ba khat phra do arphoi ka ba jisu kren nik sanran ke jongu bat ngila ban sim ya kana kum ke jing kular halade ya ka ba jisu ong ngang don kat lemat pi seduk ka bakut ka prathai namang ta ka dau lada pi ha banyai leng ba ki sia lada pi ha banyai leng ma ki mau jisu ong undorong kat lembat pi namang ta ka dau wanam du jing kremen ya chaprang ya chakmat ringkat bat kabor ke jong Jesus Christ khanang ma phila ban job ma phila ban kate ya kita kisok lana ya kita kisentiu kiba ubi onda ngilapoi ha kata ka benang ku blai sibon mentangi sngau sake we ke jingkeli ke baong yano ka mensem badu jingkremen ka penmong ku blai sibon nam tani ke jingkeli ke ong yano ka mensem badu jingkremen ka penmong ka mensem badu jingkremen ka penmong ya oblai namar ublay umsimat mu baki khun ki jong u kindu jingkremen ka baki im hangani ka slapat the but kani ka jingdu jingkremen ka jongi kala bring kata ya ki wairu tenginya pet ya ka jingitu khana jongi khun Israel habaki mi na ka ri Egypt ban lej shakari jong ka jingkular ka ri kanan habaki la poi ho ulum jong ki Amorite lada pule na determine kan long ban kon khot ka ba khat khandai hadu life style pin lap ye gane ka jing su khna ba Moses ul on haki khol Israel pet kari ka ba ublay ul ayat happy let but shimti yaka but ki khol Israel kil on swabangin let syakata kari pha swai kinong sentiat ban pet ya takari kumno katakari katlong but Moses ulamunjur ya kajing kerpat jong ki khon Israel but ulajit ya khat arngut kinong sentiat ban lej ban pet ya kata kacaka but habakine kinong sentiat ki lej ban pet ki i ba kata kacaka kalong kacaka ka basai so ki so ki badon hata jaka kilong ka ha but ki briuru kilong ki ba ha ki badrong baklan but habaki one kilawan but kila tu ya ki khun Israel ki pendu jingkerman ya ki khun Israel ki ong ba chipongud nakini ki nong sentiat ki pendu jingkerman ma ya ki khun Israel ki ong ba ngimla balej takari ba ublay la ai na mata ka jongi namar ki briu ki ba don hatakari ki long ki briu ki baklan but ngimla ban ye le persha yaki
pi kene ka penduduk jengkermen ya kini ki khun Israel but hadu bakini khun Israel kit ong bau try ukwa yangi ban yap hakti jong kinong Amorite nama kata kadau u penmi yangi negeri Egypt ban yap hakti jong ki but kene kajing long jong khun Israel ka penskosi pai oblay bahadu ba oblay ong makine ki baman kim la ban le sha kari Egypt but oblay u payat wir yaki ha kari cloud hadu sau post nem pi te kalen chuai ru ka ong haka kot ka chongka ma jam show Chris ka ong ki Kristan ki balum ya ka jing diao jing mut but jing ngosi hakimen sim jongki but ki ba khnyum ki ai haki wei ka jing pan pau ba lam le de oblay but ya ka jing im Kristan ki ai haka jing shom jing mut haki wei ba oblay som ngom ha ba ki khon jong u kin long ki ba suk but haka ne ka rokom ki ja long ki sakhi ba lam le parsha eu pa jongi uba habanang te keninga pulina kot len chuwa ma jam Chris slaga ba chi spa lai te ki Kristan ki ba do jingkermen kini ka penmong ya oblay la da ki knyum la do jingkermen ka penmong phai oblay kum kini ki nong sentiat ki knyum ba kim la ban le sekata kari jonga jingkular ki do jingkermen ru ndre kini ka penmong ki pesngusi ya ki khun Israel ki kta ya khun Israel but ka penmong ya oblay kum ju do ka jing Kristan ka jongi la da ngi dab le masem jong si ngin penmong ya ki wei ru but ngin pen ai ka idea ka ba baklash ki wei ba ong ba ublay usong bha yangi la dangi so si te kene ka de ka jing jubab ya kene ka jing kli kublay shibon ya ka jing jubab ka jong pi ya to ka jing kli ngadon ka wei pat ka jing kli ban ai syaki baap ya ka jing wan arsen ka jong Jesus Christ hato ma pi pat manga ngidu jingkerman ya kata kejingwan arsin jong Jesus Christ ban poi sya kata ke penang hato hidu jingkerman hato pisngosi bayok pimpoi sya kata ke penang ko ki parlok ki parabangait wanam du jingkerman yait haklenti ke bang shisha yait haklenti ke badai da kejinget namar klem kejinget ngimla bat pisngau bahaya ublay sya ki Hebrew kol nong bakhat we ke khot ke ban riu klem kejinget ngimla bat pisngau bahaya ublay namar takadau da kejinget ngide ban yait haklenti ke babait rengkat bat kata kemon kejong ublay hangi kenang mengelak poi syaka sai sin biang kublay sibon ya kata kejing jubab kejong pi mentangin ya sngau sa kejing keli ke babot ke baong kumne ki ki kat to kat ne kejing pen i basai ba ublay ula pen i syangi ki jing shai ki ba ublay open shai ha ki jing im jongi nakapor syakapor kene ka jingkeli ka bas ngau tenat laringi pai sya ka jing im ha oi ka jing yai lenti jong ka jing im ka don shibon menta ka jing yam ka jing ngosi ka jing pang ka jing shitam bat ka jing keman bat ki jing ngau bah ter handroi ha ka jing im laringi pai sya ki chapter jong ka jing im jongi na ka wai ka senjam sya ka wai pat na ka wai ka sngi sya ka wai pat ngila bani i ba kam don ka wai ru ka por ba ka sngi ka klet ban mi kam don ka wai ru ka por bakal ka klet ban ai man se mengi kam don ka weru ka sngi ka bangi do jing bam ban bam kini kipen i shai ya ka jing e ka jong ublay ki batan shan na ka por sha ka por ha ka jing em jongi ka jing em ka long kum usuntiu wala udon usha ha uding handrai halor jong uni uding sha don pat usuntiu ba itenat pat ka jing em wala ki don shibon ki jing e handrai la ringi pai pat sya ka jingker khu jong ublay kilong kum usentiu halor jong ka jing im jongi ki ba pen sngau bahaya ngi te kum ta tong ine pusan ya ki sentiu om ya ki sya ka bomot ine pusan ya ki jingker khu jong ublay ka batin sya na ka wai ka por sya ka wai pat but om ya ki jing jinjar ublay sibon ya to kejing jubab kejong pi ye phailang bat nga syam Matthias kol nong ban riu ka khot kol nong ba san ka khot ka ba sang pusan ka ba ong kum ne ba pinyo long ki khon kupa jong pi uba habneng na ba upen mi ya ka sngi jong u ha ki ba sneu
bat ha ki ba bha upha ru ya uslab ha ki ba hok bat ha ki bom hok kene ke ki jing pha ki jong blai yang i we pi we hoi ngim la ban len ba ka don hi ka jing jinjar ha ka jing im ka don ka jing jinjar ka don ka jing bom sngatanat henry to shim ya kita kum ka jing sneng to shim ya kita kum ki jing tinju ya ki ba ngi ha ban yai lenti ha kene ka prathai pa to pe ya ki jing pha ya ka ba blai ul ai ha phi ha man la ka sngi ha ki jing im jong phi bat to ya puson ya kine khnang ba ngin la ban ya shakhamat bat bangin mane ya ublai bangin men pe sha ublai kum ta ublai ba pha ba yarap yang ngi hamal la sngi mentangi sngi sa ka wei pat ka jingkli ka babot bat kata kalong kumno ki kimi ki kpa kin sngo lada ki khon kin nyai khnyum yaki ka e ka ba ublai un sngo Kublai shibon na kabanta kan jingkeli kumno ki kimi kpa kin sngo la ki khon kin yai khnyum yaki bat kumno ublai un sngo la ngiru ngilong kumta hoi ki kimi kpa ki bala persang da ka bor ka jongki ban penbiang ban ai ki jingdon kam jong ki khon ban i ki khon henry an ba ki khon pat ki pen pau ka jing khnyum ki pen pau ka jing arta ti ni ka jing i ka jong kimi kpa ki kimi kpa kin sngo si bat habai dai baru bri baru blairu habangi ngi khnyum ngi pen pau ka jing arta tien ya ka jing e ka jong blai ublai sngo si haga city ka bo polu tho sa kinong rom prag nong kot ka balai pu ar ba ublai benut su ilo jong khon bola ai na ka banta jongi but un ai ru ye kita ki ai baro ki ba ulo kular hangi haba ublai ula le kata kata na ka banta jongi ublai ula i hadu kata kata yangi ula ai ke jing ai ka ba bhatam henry anda ba ngi pat ngi pen pau ka jing arta tien ye ka jing i ke jong blai kan pensungsi ya ka men sem ke jong blai Lesibon yang to kijing jubab hoi teng teng ni shai khnyum ya ki kimi ki kpa jingi haba ki ajing tre yangi lene haba ki sneng yangi namar ba ki age yangi badru haba ngi haban yai hakane ka prathai ngimne ban khnyum ya ublai hoi ngi haban yai namar kane ka prathai ka bangi em kane ka prathai jong ka pop bat ngimne ban atatem ban khnyum ba ublai don rong kat lamat ngi lene don i yangi mre ublai i yangi hinre ublai kwa yangi bangin nang banye i shu yu u lengba ki jing e ki ba ma phi manga ngila bansha da ka bor ke jong ublai te mentangi sngo sa ka we pat ke jing kli ka babot ka bang kumno ka jing ro ka kring yangi bat iki we sha u Jesus Christ Kublai shibon na kapta tu jingkli ya ka ba la kli nga ka ba ongkum ni kumno ka jingero ka bang aktin no way praise ka kring yangi bat ya ki we sha Chris ka jabab ka bang kwa ban ai ka long ba ka jingero hi ka long ka bangi pen pau ya ka jing songu ka long ka bangi pen pau ya ka jing pen burom ka long ka bangi pen pau ya ka e ka ba ki we ki la le bha yangi hoi kham tam ya ka ka ba ublai ula le ba shi ka de shibon ha ka jing em ka jingi ki jukur khu ki ba ngem la banyu ka we hrin ka we ublai shibon ya ka jing jubab ka jong phi ngi ro ya jisu namar ba la yap nam ta jongi ngi ro ya jisu namar ba don kiwe ki ba kum ma u ba i yangi hadu kata kata bata ka jingkli ka ba bot ka ba ongkum ne kumno ngila man kta ye ki we sha ka ba bha ne ka ba sneu klem da poi perkat Kublai shibon ya kani ka jingkli ka ba pi kli baro nangi ye kendo ya shibon ki jing ha ka jing im ka jongi but ngim dai ban ya thu shaki we ye ki jing jing stom ka jongi habat hagajing sha ka len chwai ong bangin dai ban lam ye kine sha ublai bat ngim dai ban kren ka kanten jong ka jing atatin da kumne ngila ban pan bha ye ka jing im jong ki wei pat marbon ki briu
ru ki kendu ya ka ju ke jing jing stom ke ba ki kendu dan na pedang ke jong ki kila jan hab no sha ke jing pensoi dan na pedang ke jong ki kia le ban long ki ba bha hach em ke jong ki ban light na ke jing si ban light na ne ke jing ke jong ki but kumi kini ki beri ru ngim dai ban pendu jing kermen rengi dai ban aiman sim yaki haba ki kendo ko migini ke jing stom ki ba ki kendo ida ban keren ki ktin ke ba pendap da ke jing kermen ke pendap da ke jing skompa ha jing em ke jong ki kenang ba ki la ban yale ya keni ke jing stom te keni ke de jing ka jing ba but da komne ke ba ngi kren ke ba ngile kan yalam ya kibriu syaga jing im ka bha dan ne sya ka basneo khableishbon Keblai sai sin ya keto ka jing jubab ke jong phi. Mentangi senga sakawai pat ke jing kli ke babot ke ba ongkum ne. Batai ke jing im bat ke jing long ujisu. Ka jing kali basngo tanat batai ya ka jing im bar ka jing long jong ujisu. Laringi perkhat chipang ka jing im jong ujisu hang ne perthai. Bon sen ngi perkhat ba ujisu ulong uba sngosi na kapor shikapor. But teng ngi dang perkhat ba ujisu ulong ubre uba serious ba. But laringi pule kamtam no Isaya kelanang basan polai kerkat balai ba lakhadi ubre ujung ka jing sngosi. Lamar bala ban bala pen kit hau ya ki pop jongi bara. Handrai laringi perkhat ba shipang ka jing im jong ujisu. Ngi syamba ki kena ki sngaw tenat ban pai syakador kemat jong jisu kane kapan i ba ki jing jar ki jing shitam ki jing ki jing khia jing ki pop jongi kimla ban pen ple ya kador jong jisu ya kador ba pho samar khe jong jisu jisu haba u ya u yen upen i ya ka jing keman ka jing sngaw bha jong ka jing ya dai jong u bat u belai lara ki jing ki wan ki jing sngaw si ki wan handrai upen jurpat ya ka jing ya dai jong u bat u kpa bat ka jing penyadai jeng u badu kupah kawan rak ka jing keman bat ka jing sengau bah namar ka don ka garanti ba u belai un yalam lenti ya u ha ka jing ya lenti jeng u man lakas ni ka jing im jeng u jisu kalong ka ba itnat namar bawat ki kena ro ki sengau tenat ban wan chak jisu ladau jisu long ba serious ulong uba sngosi na kapor ngam tharai bagi kena kin kemen wan chau jisu kadau bagi kena ki kemen wan chau jisu na mar ba ulong ubriu ba pho samrkhe ubriu ubadap da kajing ubriu ubadap da kajing kemen habake iya u ki kwa ban wan chau bar ki kwa ban long kuma u bat kane kadai kajing kristan jangi ha kajing ya lenti jangi ngila bandan shibon kajing handre wat lam ai bagi jing jing shitam jangi bakin penple ya kador ba pho samrkhe jangi namar ngidan ka jing kermen ha ukres amen Keblai shibon ya ke jing jubab ke jong phi. Hoi kat no khamtam lele. Onda haba ujisu unwan. Mangin kmet sya u ha kata kapor. Bangin ye i ya kador khamat ke jong u. Mar khamat. Bangin ye i ya kata jing pho samrkhe ke jong u. Bat ma phi bat mangangin ong. Deu ne ke nyu bangila ap la slam. Atau pikwa bani iya jisu atau pikwa bani iya jing ya ke khamat phu samrkhe ke jong u ya ke ba un sa yu i ya phi ba phi la ban yait ling ba jing jing jar ha kana ke prathai yait bat yait de jing yait bat u jisu ha kana ke prathai bat khna mangila mani i u ha kata ka kher jong kasngi matangi isngau pat sakawe ke jing kli ke babut ke ba ong kum ne. What happening ke jingkit bakhia ba ujisu ukit ya ke ukit barbor shakiwe. Kublai shibun na ka bentang na ka jingkli hapadeng ke jingkit ke bakhia ke ujis Kris ukit ya ke ukit barbor shakiwe larangi perkhat syapang ke jingkit ke lengkor ke bakhia ke ujis Kris ukit ngait ba omdon ubriu hang ne sla perthai ubala ban sngotu ya ke jingkhia ke jingkit ke ujis Kris ukit namar kadai ka jingkit ia ka pop jo ka perthai bar ka wei bat kadai ka jingkit ke bala taplup da ka serngeu jong ka jing smusi ka jing jenjar ka jing tem batang jisu bala ban smutu ia ka jingkhia jong ka jingkit ke ba ukin henry
ki breu pat ana ki o Jesus Christ ki ke dot khmat ke jong Jesus ki ke jing kermen ki ke jing kemen bar ki sngap ki kentien ki bo Jesus Christ ukren ki long kum ki kentien ki ba u Solomon ukren ki proverb khat riu arpsau ba ki long kum ka raungap ke penthang ya ke mensiem bat ke penkhia ya ki sing bat kumta ki kentien ki jong Jesus Christ ki bo ukren ki wei ka long bar ki breu ki yo Jesus Christ ki bot yo da ki hajar ki pho hajar ki pat ba berlian ki bot yo namar ki ya ke ke badan Jesus Christ ke pen kemen ya ki ke ba ai ki jing kerben haki te namar kata Jesus Christ wat hapren ke jingkit ke bakhia ke jong uru ukit ya ke jing kermen ukit ya ke jing suk ukit ya ke jing kemen sha ki wei pan Haoit, ujisu usha sempat, ujisu usha jenjar, ujisu usha yap halor kening pena, ba unwara kata kecing kemen hangi iwe pi iwe, bat nama kata kadau, wadam do jingkermen, ya wan shau ujisu, nama ba ujisu usha na kemta jang pi iwe, mentangi esngau sakawe pat kecing keli ke babot ke baongkum ne, batai lengkot. Kumno ngidei ban pertubot ya ujisu. Kublai shibon na kap takatu jingkli ya kabala ala kli ya nga kabaong batai lepkat kumno ngide ban pertubot kum ujisu. Ngadon shibon ki jubab menreng ngakwa ban ai tang santli kimat. Kaban kong ngide ban em da kakti ngajong blai kumba ujisu uyale upsoitan da kakti ngajong blai kabaan. Ngide ban long ki ruduai kumba ujisu ru juplot kambon kapor ha ke jenwai kabalai ngidi banlong kita ki bakloi banesam ban le ba bhash ki wei ban yalap ban hikai ka ting chong blai bat ru kumju banlong ki sakhi shiki wei kabasau ngidon kam ban le ka mon ka chong blai kham tam e ru ban shania tali hau blai ha ka chik panyai ka chong blai kabakhandu ngidi banlong ki ba kaman bat ki ba ye up kerman hau blai ya ka e ka ba blai unsa penpau hangi kublai shibon. Kublai shibon ya kita ki santali kimat ya ke bapa pila ai ki long ki badan kam. Bata mentangi ya sengau sakawe pat kecing keli ke babot. Ke baongkum ne kumno ngin yaile ya kecing kuslai ba man kasngi jong kecing em. Kublai shibon ya kanika jingkli ke baongkum no ngin yaile ya kecing kuslai ba man kasngi jong kecing em. Hoi ting ke jing khuslai ka nyalam ni ka jing susi ka bakrau ka nyalam yangi sha ka jing pen diao men sim but ka nyalam ru yangi sha ka jing yap but kumno ngin le la dai kendu jing slai ba man la ka si ka bible ka don ya ka jubab la dai phai ba nga sha nang kong petros ka nang basan dikot ka ba nyo nei kong da ka ba bread halor jong ya ka jing khuslai jong pi baro na ba usumar suker mau shapang jong pi petros ong bread ya ka jing khuslai jong pi baro halor ujisu usumar suker ya pi le tang ka wei ka bangila ban light na ka jing slai ka dela da ni bread ke baro jing slai ka jing cha ujisu but sakwe ka dikot ngan pule pi kene dikot ka ba ngasot nat ban pule haba ngadu jingkermen ka ba ngila ban sham nau Isaiah kan long ka ba southway dikot ka ba shipo hanek ong ka ting jong blai to what shap ting me namar nga long rangkat bat me wat ngoma namar ngalong ublay jong me ngan pensat bor ya me hoot ngan ya rab ya me hoot ngan kershan ya me dakti kamon ka hok jonga te kanai kadek ting jong blay ba ngai ba kanai kan ai men sim yangi ka ba ngin kinyale yigni jing fly ka jongi man ka si beshbon Kumlai shibon ya jing jubab jong pi ya katok jingkeli pat ngas tanat ya ki dekat Bible ki ba pilashim na nengkong Petrus kolong ba san ga dekat ba nyau baru na Isaiah kolong ba sapwe ga dekat ba shipo ka ai men sim yangi iwe pi we but ki
nong ya page ngam ba tho ya kini kir khot bible khana ma phila ban yo man sim ha ke jing im ke jong phi man tangi asngo sa ka we ke jing klik ka ba bot ka ba ong kum ne ki e ki sin jam ki bangi de ban shim habangi klumar jimut nasngeo art ten Jingli ki ai ki senjam ki bangi dai ban shim na ka por jang ka jingklumar ka jingli ka basngau tanat bat ka juba pro kalong ka basngau tanat la ding pule ya kane ka kwat ki mau jam shau kris hang ne ka shakri jong ublai ka ayangi ya ka juba ka bi itanat ba ka basngau tanat ba namar ba ha ka jing alen ti jangi ho ngi ya kendo ya ki jing ngi kendo ya ki jing jar ngi kendo ya ki jing klumar na kapor syakapor handrai ka ompat balai bengi haban klumar namar uparlok ba jantam ujangi udai ujisu uparlok uba kloi ban ay ya ki jing im jong una ka benta jangi uparlok uba thaulat thalanti yangi ban light na ka jing yapa la rau ta uparlok ukloi ban thalanti yang yangi ban pelai yangi na ka jing yap hato unam kloi ni ban thalanti yangi ban pelai yangi na ka jing klumar hoi la ngi tip tikna la ngai tikna ngai scam pa ujisu udai uparlok ban jantam jongi ngim dan kam ban kuslai haba ki jing jar ki jing klumar ki wan ka senjam ka bagi dai ban shim ka dai ban yai rengkat lang bat ka kten jong blai namar ka kten jong blai ka ong bread lut ya ki jing skong si jong pi para ha ublai ha ukris bak loi ban ba ya ki jisu ong wan pi shanga ki ba telot bat ki ba khia ka jingkit bat ngan penjam syapi ka sinjam ka bengi hab ban shim ha ka por jeng ka jing klumar kam dai ka jing yarap na ubril kam dai ka jing yarap na ka bor jang ka perthai handrai ka dai ka jing wan ka ba kham jan sha jisu bat ban bread ya kini ki jing kuslai jangi ha u lengba ka jing duai Resibon ya jing jubab ke jong phi hato jisu udai utau perlok bajantam jong phi haba phi sngew si hato jisu udai utau perlok bajantam jong phi haba phi sngew atatin ani thui phi bar jisu phi sngew suk kaman sem bar jisu haba phi kuslai haba phi sngew atatin phin suk kaman sem sai sin beng khum resibon yang to jing jubab mentangi sngew sakawe pat ke jing kli ke babot ke baong kum ne phi sngew thu kum no haba ong pan kwa Kublesibo nagam tak tu jikli ya kaba lala kli ya nga kaba ong ni. Pis ngau tu kumnu haba ong ban pan kwa. Ka kentien pan kwa ka mut. Bangi kwa jubor ya ke kaba ngim dei banyo. Lese ha ka wei ka kom su tu ngala man pensyai. Shibu menta haba ngile ya kanu kuno kaba baha kidon ki jikurku. Henry ka kentien pan kwa pade ka lokum ni. Habang yu i ka jing sniu kawan ka jing tem Henry ngia kwa hi ban le ya kata ka jing sniu ngim kuslai la da wan kata ka jing tem don teng teng habadon ki basneng yang to compare na tip hi kebangan sayo ya ka jing tem kata re ka kentien pan kwa plesibon kumlesibon ya ke jing jubab ke jong phi na thrangi la shai ha ka to kamat mentangi sngew sa ka we pat ke jing klik ke babot wang kumno ngin job ya ke jing habangi im ha ke perthai pop Kublesibon na kebentangan na kajing keli kumno ngin job ya kajing habangi em ha kan ka perthai habangi pet na ka bible ngi i ba kam dei kajing thmu ko jong ble nadu ning kong ba ubreu un shitom ubreu un janjar handrei dei tat an ba ka perthai ka lahap no ka pop ubreu habanya leng ba kajing janjar kajing shitom handrei kam sumut pat ba omdon jikermen su udan ublei ubak kloi ban pelat yang ingin kita kicing kicing jar ki bangi kendu hakan ka pertai hendak don kam man suthu ru ba kam semut ba ublei uang wat ki kuslai omdan jing jar su kicing jar ki don hakan ka pertai ka bangi im ujis kris ukran ha ga gospel yones khat nyo kal nong khat ka ba khat san ngam duai ba men shim no iki na kata ka pertai henry ba men sumar ki no boman ujis kris uang ba duai ba on shimno etiki break jo una kan perthai sakata jaka ka bomdon su ka jingjar ka bomdon su ka pop ndrei ba ublei un sumar yaki na obaman hakane sla perthai
nang ta haka lonong khat riu kat khat ka ba lai pho lai ki kentien ki bo Jesus Christ Ukraine ha kata ka prothei phin yo ka janjar nre to long slor pi ngala job ya kata ka prothei Jesus Christ u ai ka jing kermen na ka benta jongi bangin la ban job ya ki jing kalong bangin di ban sngo slor ngem di ban shepting ngem di ban kuslai na Jesus Christ ula dab job ya kana ka prothei sakawi ka khat na ka city ka baneng kong jong Petrus kalong ka basan ka khat ka bahnyo da ka bread halo jong u ya ka jing kuslai jong pi baro na ba usumar suker ma u shapang jong pi ngi don yu blei u bakloi ban sumar na ka banta jongi u bakloi ban yarap yangi hakano ma ka por te ka te ka jing job lane kumno ngi la ban job ye ka jing hana ka prothei ka bangi im kalong ba inan kam ban suthu ba Jesus Christ on job ina ka prothei bat ka banta na ka banta jongi ka dei bangin chania ngin ngai ngim de ban arta tien ya ka jing pen im ka jong blei na ka banta jongi da ka ni ka lenti ngai bangin job ye ka jing ki ba bon hakan ka prothei Kublai sibon yak to kijing jubab ke jampi hoi tang hau Jesus Christ hi ngila ban job ye kijing ngila ban job ye kijing penchoy nama kakring jong blai ka ong shakinong Philippi ngala ban le hau tau ba penchai bor yang ngala ban le ke baro hau tau ba penchai bor yang nama ta kadau wa nam du jingkremen ya is not how Jesus kenang ma penla ban job ya kita kijing kiba pie kendu ha kan ke perthai rengka bat ke bor ke jong Jesus Christ ya ka paula job nam ta jong pi ba jonga halor kading pna mentangi sengau sakawe pat ke cingkeli ka babot ka ba ongkom ne ha ke jing thu khana u Jesus halor ulong ke jing hikai bangiyo ha ka ban shania ha ublai nakisim bat kitiu lili Hublai shibon ya ka nega cingkeli ka ba pion ra ka jing thu khana u Jesus halor ulum kene ka jing thu khana ka jong u Jesus halor ulum kadai ka jing thu khana ban hikai yangi ban shania scam how blay ya ki jingdon kam ki jongi haman la ka si u blay wan ra ya ka jing thu khana shpang ka sim bat utiu lili u blay wong pai ya ki sim ba kim tray ban rei ki ro ublay ban ublay pen biang ya ka bam ka jong ki haman la ka si pai yu tiu lili ublay upandap ya uda ka rong ka ba itnat bat haman la ki ne ki jing tu khana ublay uong pite pimlong ki bakam kor shibon ya ki briu balong kham kor ban yo tiu lili ban ye kasim hendrei ki briu pan ban ki dap da ka jing khuslai suda ban re ki sim batuli kim don ka jing khuslai yairu te kini ki jing tu khana halor lum ka dei tu khana yangi ba ngidei ban shanya tali ha ublai ye ka jing don kam ka chungi ublai ong ba ka jing im ka chong pi ka don ka dei ka ba kham kordor ban ya ki jingdon kam ki chongi ba man la kasi but ublay ukwa yangi ban dim hane perthai ba ban dab de jing kermen tingin pule na u Jonas kalong ba khat saw de khot ka ba arnyo Jonas kalong ba khat saw de khot ka ba arnyo hane ngan ne kong ya ka jingsuk nga I no happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om komba ka cha ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki khuslai na ka do no jong pi lamne wat shapting te ka ne ka de ka kanting jong blai ong ba ya ka jingsuk nga la e happy nga ai happy jingsuk te wat ki khuslai lane wat shapting te ka ne ka de ka jing jubab ini ke jing kli ba blai kwa yangi ban im ke jing im ka ba snobha besbon Kublai sibon ya kijing jubab ke jong pi hoi ke weru ka jing kulari ka ba jisu la ai ha kitab jong Matius kon nong ko ben reu ke dekat ka ba arpusan ka ba ya thu wadam kuslai ke ka ba pen bam ye ka ba pendi hang ne ha ba jisu ai ke ne kular umshim ong bangin chushong haying klam da tre
Henry kajing kular kejong Jisu kalong bangin train but bangin yo ya kata kajing bam haman la kesngi da kajing kerku kejong Jisu yang i iwe pi iwe but kum juru haba ya day but kajing job thiau ya kapop hakane ka perthai kam day ka bangi shu dwai Henry da ka bangi persang but ngi dwai but deh ta bangin job namang ta kadau shim yang ne kajing kular jong Jisu but pentrai kam ha kajing im kajong pi trai namar pilong ke bakar dor ha Jisu Christ ban ya kisim jong kane ka benang la ne kino kajing thau ya ke ba ubleu la thau namar ta kadau ni sngau komen man yo sngau ya kum kene kajing jubab ya kane ka khubor na kten kajong ublei but mentangi sngau saka wepat kajing keli ke ba bot ke ba ong kum ne ki ei kajing long jong kajing kemen ya ki ba wat na kajing perkhat jong kajing kwan shimet ya kajing keli habe kran chapang kajing kemen kaba ki ba bon ki wat na kajing berkat ban yo ya kajing kwan shimet kani kajing wat ya kum kani kajing kemen kalong kaba jur hang ne haperthai laringi pai sha ka perthai ngi la ban i ya ki ba pon ki breu ki ba wat ya kajing kemen tang man yo ya kajing kwan shimet han rekum kani kajing kemen bun sin kam julong balance laringi yo ya kajing kemen ki perlok chong ipat ki mong lengba kani kajing kemen ka bangi yo kam julong balance menoro but kajing kemen ka ba one na kajing kwan but kajing kwa brai jong kamet kade kajing kemen ka ba ne tang shipor kam june junam but hadin hangta kajing ijli but kajing sngo mong kawan tap ya kamen sim but kapen mong ya kajing em jangi hadu babun sin ngis ngodo jing kermen wat ban yo ya kajing pen em kum kane kajing kemen ublai umjuk turwa handre kajing kemen ka ba ublai uturwa kade kajing kemen ka ba ngi ginong yo but ki perlok para George ngi ki bengi ya samlam ya kata kajing kemen kan long balance kiro kin kemen ngiro ngin kemen kajing kemen ka ba ngi yo na Jisu kade kajing kemen ka ba long bom jukod berkata kade kajing kemen ka ba ublai ukwa ban ai om kajing kemen ka ba tang shipor ka ba yo na sultan handre kajing kemen bom jukod ka ba yo na ublai Resibun yang kajing jubab kejong pi mentang nyok sengau sakawe pat kajing keli ke babot ke bong ki ei kita kajing sengau bha ki baki kristan ki la ban le sengau bha hang ne haperthai Resibun na kam tak tu jingkli ya ka ba lala kli yang a ka bong kum ni ki ei kita kajing sobha ki baki kristan ki la ban le sengau bha hang ne perthai kajubab ka bang kwa ban ai tungin pha shak ting jong ble ning kong koren shipo lai phuai ko ong kum ni namar kata la da phibam ne la da phidi ne la da phile to le phi ya ka ban pudun burom yo blai kinu ke jing subha ki ba ngile hang ne perthai ki ba bha la da kalong ka ban pudun burom yo blai la da kalong ka jing khu ha ka imlang ka sala kata kan ke de ki ke bo kristan ude ban le khubishibun Blai shibun ya kajing jubab kejong pi halor to kamat kalong ka basyai wala kalong ka balengkot nama kajing kemen kabangi hingila manle kade kita kaban yaro ya ka kertang jong Jisu Christ bat kata kan wanra kajing kemen yangi kajing kemen ya Jisu Christ kulai shibun kajing kli ka babot kalong ki ei ki bakum ki ei kajing pen kan mau ki bala ban pen kemen yangi ha kajing ya pilgrim jongi Hublai shibon ya kenika jingkli kong kiba kum ki ei ki jing pen ken mau ki ba la ban pen kemen yangi ha ka jing ya pilgrim jongi hoi ka jing pen ken mau ka ba la ban pen kemen ha ka jing ya pilgrim ka jongi ka dei ka jing im shalandet jong ka jing yam nani ka jing im ka babom jikut ladang ken mau bangi sa yoy kata ka jing im ka babom jikut ka bom don jing yap shu ka jing pang ka nam don shu ong ta ka jing yap ka nam don shu ong ta kani ka la ban pen kemen ha ka jing ya pilgrim ka jongi bal kelen chuwaru ka don ban jubab yikani ka jingkli
haka kot jengka mau jam sukris ka slag ba shis pa lai kong ba ai bangin ri thamai haka jingkan mau jongi ya baro ki jingis nei ki ba uble ulapan pau hangi ya ki umat ki ba ula nyat no ya ki jingstom ki ba ula penjam ya ki jingkuslai ki ba ula pendu ya ki jingshepting ki ba ula weng no ya ki jingkedu ki ba ula pen dap ya ke jingkurku kiba ula ai haka nekorukom kan pen klan yangi hi ban ya chaprang ya kelenti ke badang sa jong ke jinglet pilgrim jongi dengan ketika jing jebam tangan ke jingkli kubleshibon ya ke jing jubab ke jong pi bat hoi ngilong kita ki nong yai pilgrim shabneng om hakane ke pertai mengilong kita ki nong yai program shabneng but increment scam bangin sa point sha kata ka benang ya ka bau jisu la pen kre nam ta jangi iwe pi we ke jingkli ka babot bong kumno ngila ban shania ya ublei ha padeng ke jingpang jing storm ke jing yap but ke jing tenju kublai ke jingkli kumno ngila ban shania ya jisu apdeng ke jing bat ke jing kelumar ke jubab halor ke jingkli kalong kumne kamjuk don kajing pencitam kamjuk don kajing tenjo kaba ubelai un ai palat bane kabor kaba ngila ban sya barok kajing barok kajing sitam barok kajing kelumar kajing tenjo ubelai u ai ki kat kum kabor jongi ban sya mju ai palat pat sakawero kajubah ka syakri jong ubelai ka ongi bran kamban kuslai ya kala syai la sisngi ya kajing jing sitam jing jenjar larngim klet kumno ublei ulai alam nanti yangi haki por ke bela leit no larngi phai shadin datikna ngatep ba ublei ula dep thal la thalanti ya phi haki por jong ki jing jing sitam puson ya kine ki lat ke lenti ke ba ublei ula thau phai shikine ki lat ke lenti ke ba ublei ula penmi ha pedeng ki jing ba jing sitam ba to ai ba ka jing kermen jong kajing bahas bun jong u haki por kiba la late no kan ayangi ka bor ban yai ne scam ba unle ya ka jo hapdeng jong kane kajing jinjar kajing sitam ka banga ya kan do menta ban lane la shai kan mau ya kajing bahas bun jong u la shai namar ublai umju tenju ya ubriu palat ban ya ka bor ba ula ban sha kublai shibon ya ke jing jubab ke jong pi nong koren ki nong koren kal nong ba shipau ka dekat ba khat lai kane ka dekat ka ai man sim yangi kumala kren mane hak to ke jing jubab hoit don gono ke jing ke jing sitom ka jing penchoy ka ba khampalat banye ka ba phila bansha namang ta kadau shania ha ujisu ba ujisu in pelai ye phi ne ke ki jong kane ka perthai ke jing kli ka ba bot bat ke jing kli ka ba khadu ka ba nginya sngau hakane ka por kalong ka ka ba ki kristan ki don ka ba ka perthai kamla ban ai kumno ngin la ban le kamen hau trai barabo Bleshibo nam tak tu jingkli ya ka ba la kli yang ka ba ong kumni ke ka ba ki kristan ki don ka ba ka perthai kamla ban ai kumno ngila ban le kamen hau trai barbor ka perthai kamla ban ai ka jubab ka bang kwa ban thu ipi ka di ya ka jingsuk ka jingkmen jo ka donot ka mesem ki jumut jum khat jongi but de tau ble bala ban ai yangi ya ka ni ujisu ong kumni na ka gospel kat kum Yohanes kalau nong ka bakhat saw ka dekat ka ba arpho nyu ong kumni ya ka jingsuk ngala ino api ya ka jingsuk ka jonga ngala ai happy kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy nangta Yohanes khasan kalau nong ka dekat bakhat wei ong shishu kumni ngala kren ye kini ke ru happy ba ka jingkmen jonga kan yo long happy bat ba ka jingkmen jo phi kan long ka badap de kata ke ngi ba ka perthai kam laban ai ka jingsuk ka jingkmen ka bakerhai bat ka badap kumnu ngi lekmen barbor kum ukristan how blay kata galong da ka ba ngin mat ya kum kini ki bau blay ula ai hangi nama kini hi ki alam yangi
Syaka jing em kababam jukut kublai shibon. Kublai shibon ya kejing jubab kejong pi. Hoi, ngilek kemen. Namar bangi job ya kejing penshoy. Ngilek kemen namar kita kejing suk ya keba ujisu la ai hangi ya keba partai kamla ban ai. Te kumta ngilek kemen ha ublai bor leng ba kine ki jingkular ya keba ublai ul ai bat habangi job ya kino kejing kejing stom ha kejing im kejongi. But sai sin biang ko ban ai kublai ya pi iwe pi we ki balai shimenta ha kane kejing ya batai kejongi ya kane ka kot bat ngi scam ba ublai un kurku ya pi kinong ishimata iwe pi we bat ru ba ublai un kurku ya pi kinong peit ba ublai nang ya ai pi yak takabor ban singau tu shushu ya ka ktin gejong u ba ya ke ka ba pide ban le ha kejing im gejong pi haman la kasngi kam tam ban chat kemen ha ublai ku mangila ya batai ya kane ka topik ka ba khadu te sai sin biang to nang yai bu yang i hak jing duai gejong pi kenang mengilak ban petang biang ya ka kum kane ka program but kendian ngakwa ban yasa mat pi ba hau tai uwe pat katayo ngin yasdang saka dak uwe pat ka program but ni kermen ba pinyai dorong kan lemat ni pinyai support yangi kenang mengilak ban ya syakmat bat ru rengkat bat kejing duai syau blay ka ba penla yangi ban le ikini ke baharo ban pasngau tu syaki breu de kum tai sei sin biang do blay nai kerku ya pi we bat blay nai long rengkat lemat pi mangin long kita ki bayai ne scam ha blay hadu ke bakut jak kesni blay ku yangi we bat tongin penkut da kejing duai ko pa jingi ba habneng ko blay shibon ya kejing dorong kan nam jome bat ni we yarap ingi mengilong kita ki bai shat keman hame borobor ba yarap ingi mengilak ban job ya kita kijing da ka bor ke jong Jesus Christ to ai ba kijing suk ba Jesus Christ la kular kan dorong kan lambat ngi we menta ba sudi ke bom cukur ro amen.